Kawe ke Kynthei na United Kingdom kala kubur halor ka jingdon keti hakban Pyniap yala ki jongki Kmie ki kpa bat syong sa rangkat bat ki Pyniap jongki bun Snem hapo ka ying sa jongki ong kalat pathai kubur ka Virginia MC Kolof laipun Snem karta kala pla halor ka Pyniap persya Ikalwis MC Kolof New Puis Snem karta bat ujon MC Kolof New Puis Snem karta hapdeng ka khat nhiều hadu ka arpo tere gujeliu ar hajar kat khandai kata Hadien bakalami pauling ba ka video ha ka jengkren hapo ka patok ha Chelmsford Crown Court ha ka singi palei balala kane ka breu kala buri ikini ki Pyniap hapo ka yingsa bat yai peteng ban syong bansa ha kane hi ka ju ka ying kane ka breu kala thogru iki doktor bat ki bahaying hasem Dak baong baka Kmie berkupa jongka kimdon hakamet ka bakoit ka bakya Henry yakane kampentrim jongka lalabden haka khasan tarik unai lur arjar arpulai kata Hadien baki bor pulit ka XX kilayo bor ban penlong ka jinglet khanra hapo kate ka yingsa hapom hil Hadien baki doktor ki baju sumar ki Kmie ki kapa jongka te ka breu kilapen pau ka jing sngukhya halor ka jing bom mi olat shu ban let pet yaki kumtaru Hadien kane ka breu lai pun Snem karta kala pediang bakala Pyniap no yel ka jong ka Kmie daga badung daga tari bat IB yela ujong ukpa ong ka kubor pulit ka MC Kolof kala pentikena ika jinglong jongka kala rong haka jingpla ba kala le ika kamboman bat sngutu ika jingkren jong unong bishar Hadien la rai penrem yaka haka shipau bat khatwe tarik ubnai risau unong bishar u Christopher Morgan uloong princess ngutu ba ka don tangkawe ka jingpen Shitom kabala banrai halor jungpi halor kane ka jingjia